Menta barong ikwa ka jingjop ka pisa ka nam ka buram handrai tang khandiat ki bri ki bakran sapang ka jingele ka bishisha halandat jong ka jingjop mane thu e philai tili ki jingsha ada pisung thu ki ne pindro ka jingeng kabaning kong ki bri ki bun kam kim sung thu than sapang jong phi niju perkhat ki bri ki nang ayu handrai ka jingshisha kalong ki bri ki bun kam ha ka jong ki jing e tila bani i ka jingbom la ne ka jingjop jong phi tang arminet na ta ki klet na puntawat em ka jing em jong phi ka e ka baki we ki perkhat ya khala ka jong kalimti aba ar barok ki bri ki la sharam handrai om barok ki bapiang ya kan mak zagbar ulah thai ke Facebook bat ibala ponam handrai bun ki bri ki ram hakmat jung amdan batip ya ka kerteng jung ki ada fifil compare handrai ni deben ya persang tang bakan mau tungin yo ke jing kai e na ke jing fel jung ada pinang pin saya le ke juk ke jing bakang abalai barok tudan arsa kunta kumno ki pun kam ya ka pulang ke jing per barong idan ke juk ke porah ke sisni don ki bri ki bapan kam ya ka benang ya ki e ki betmai ne belap ki e ki betmai iwe pat ki pun sarwakai hak Netflix ta ka pek ki bomdan jing toy